Shubor nakaslem jong unongsan hima. Working President ke People's Democratic Front uba banti dorlingdo. Ula ong kibakren bagi sengsan perthei kibaret kimpoi sha kalong ka babakla. Kin saya ped haus nem arhajar apulai kumnu kanjia. Ula banrab da kabaong ba magi kum kaseng kabaren Henry kabadan kanong rem kabaskem kala banjob kambun menta ka kenti. Kini barok kibakren kidai kinia election. Kini kidon tangkania Henry hakabakot hi on saya ped hawar hajar apulai kai kabanmi. Upat ba utrang bakin wanra bat yo e kajing kella ha ka senchar ka khadar ha ka constituency bat ka jilla barok kawe. Ha ba kali halor ka jing sha kenok bamsap jang ka sarkar MDA nakaliang uba ban tedor ula ong ba kwa banju bab ya kani ha ban kali na ka seng ka balam khaman ya ka sarkar ula ong baha ka tanar ka bakiban ki ya le kat bala bantrei na ka banta ka jing mentoi ki pat ba kwa bantu kelar habaya dei bat ke wei pat kitnan ki bala bat de ki wei pat ki menteri upat ba on bishar ba ka jingkella kan wan na wei usnem sha wei pan bat na ka wei ka samoi sha ka wei pan dalajan ke election komni te ngi pi baro hi kadon bai ki jikren ngata tengi rungin ongi te mangi rungin kum ke parti ke bedet nang ke parti ke badan ka nomrem kala banjok kambun menta ke election tin ngai jano ta Henry ngi pi for election idon na ka jong benta bangkran Henry kata ka datang kania Henry ngi pi habakot hi ni sepe ho are cara pula kai ka resort ke bumi bat ke jing terang jong ki pai ba banwan ra sisa ya ke jing kala na ka benta sencha na apa mesti ke bi ngam ko ban comment si personally no Henry ngi trai ke kam na ka benta ka bit ke biang jong kinong song snong apa constituency bat na ka benta ka bit ke biang jong kinong song snong apa ke jela ke bi jong kata ai ke tu nara itu dia arun kemudian anda kesan menumile isu dia tu kata ni parti dia em kamdan ke jing kata do mentar ni tu pi namar na gitu ki constituency baro arngot ki bang pi ayo mencon mentar ka kertek baro atli constituency wilayah ban fill up pat the new candidate ki dia pun mentar election ke bawah ngatrai kata ka jing keli jong pi kan bahap pi keli na ka parti ke balam ya ka state ya ka ni ka sarkar ka pemerintah ni tingi ditang coalition partner ni tentang samut mental ngi lai don stang arngot te la sutu keli no naki ki no elam kin kambatai kambat lai so ba klik bukan dalam ke parti bukan sarkar ya gini kam em ngatrai pilai i ka kam ka bagi trai among mga kai ka bagi trai lang ki pajba ka portfolio ka bangabat ka agri bat ka sports ilale sibon ke jumtoy na ka banta kinong song jala ka jum ban ngam kwa ban interfere pat i wing portfolio ki babat ki wei pat ki parti de kata ka de ka kam jum pajba ban bishan da ki pajba kinang ban bishan ni tv ka jingkala kanang wan kanang wei usnem choi usnem na wei ka tem choi tem wei was senchar kadar habok state wei kum na kaliang jong PDF pat kum no bin lech ki pajba ban pen smo tu haba pidan menta ka sarkar babun jing sha kanno pi gawai galong kumni ngongi pi mentan ka ai ka ba ki pai ba kila de bi ba ki tip ba ka ai ka ba jabar ka ai ka balong menta kata ka dei gawai ka point ka baning ko bat ka ba arpat ngi kum ki coalition partner ban su pedya soalang da ka jingdon ringkat lang wa sarkar ban penne na ka banta sa kada ngim kwa ban yo i ba ka sarkar tang arsnam la khlem no laisnam la khlem no kan thut ya ka roi ka para po ka kapok ke jela ke bayi jongi Henry ngong ipi ki pajba ki tip khamshai ki labishan ki tip lut kalong kumnu kaman kumnu kani ka sal sistem ka jungi alti mata bat kata ngong ipi ka ba ka ipat ba ka gani ka party PDF kale iu nak bentau pajba lada ka don ye ka don ye ka portfolio ka ba ngibat mangi kadon kanu ka kontribusi pajba kala tip bat bishari kata ngi trai la ka jongi ka ile ba constituency ile ba ki nong song snong ka bede bat ka kam ka bagi bat kata ka de ka benta ke bangas ngau bagi pajba kin sayo ban bishar ba ni syakma